Ka Food Safety Authority ka Kerala ka la pynlong ka jingjurip ïa ki dukan bam ne ki restaurant ha baroh kawei ka jylla na ka daw ka jingïap kawei ka khynnah ba dang 16 snem na ka daw ka jingngat bih ha ka bam, bad kiwei pat ki khynnah la pynkit noh sha hospital na ka bynta ka jingsumar na ka jingbam shawarma ha kawei ka hotel ha Kasaragod District. Ka Minister ka tnat ka koit ka khiah ka Veena George ka la ong ha ka sngi Thohdieng ba la pynlong ïa ka jingjurip ha ki 1132 tylli ki jaka bam ha kaba la khang noh ïa kumba 110 tylli hadien ka jinglap ïa ka jingjaboh na ka jinglehsih, bad 347 tylli la buh da ki kyndon ba pyrkhei, 61 tylli la lap ba kim don license. Nalor kine la ïoh kurup ruh 140 kilo ka doh bad 93 kilo la ïoh ban phah test katkum ka jingïathuh jong ka. Ka George ka la ong ruh ba ki la ïoh ban test ïa bun jait ki marbam bad la lap bun jait ki jingbam bym long shuh ban pyndonkam, kum ha u mithai, ki masala, ka umphniang coconut bad ka dud. Ka la ong shuh shuh ba ka jingtalasi ka la ïaid shakhmat ha ka jylla baroh kawei bad ha ki jaka khappud ka jylla, ha ki ïew ki hat bad ha ki jaka pynmih marbam kumjuh. Ka Minister ka la ong shuh shuh ba ka jingpyndonkam ïa ki marbam ki bym long shuh ka long kaba pyrkhing bha bad yn pynshitom da kaba tyngeh lada lap ïa kiba pyndonkam bakla ïa kine. Nalor kane ka khynnah ba la khlad noh, ki la don haduh 50 ngut kiwei pat ki khynnah kiba la pynkit noh sha hospital na ka daw ka jingsuba ba ki la ïoh bih na ki jingbam ba ki bam ha kane ka jaka bam ha Kasaragod hadien ba ki la ïoh pang pri, pynhiar bad shit met. Katkum ki jingïathuh ki lad pathai khubor, ka Devananda na Karivellur, kaba dei ka khynnah ba la khlad noh watla ka la ïoh ïa ka jingsumar, la ong ruh ba ïa kane ka dukan la ïoh ban ujor ejahar bad pynlong ïa ka jingtohkit bniah. U District Medical Officer u Dr. A V Ramdas ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor u la ïathuh ba ka jingngat bih ka dei na u khñiang jingpang ba khot kyrteng u Shigella. U doktor u la ïathuh ba ki la lap ïa kane hadien ba ki la test ïa ka snam bad ka painkhana jong ki lanot ha Kushide Medical College Hospital. U DMO u la ïathuh ruh ba ka jingbymsait bha bad ka jingbymshet bha bad ka jingshet ïa ki jingbam ne ka um ba la sniew ka wanrah ïa ka jingpang na u khñiang jingpang Shigella kaba wanrah ïa ka jingktah ha ki bynta jong ka snier jong u briew.